Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. U MLA ka North Shillong constituency uba Albert Nongrum ulapan menapait ba ulami no nagakhon New Trap National Awakening Movement bat ulaong ba jingmi no jong u nagakhnam kadai halor kadaw kaba baro kipait baru kilaya tiplut yaki kampo yeng jong kakhnam yakaba ulai yaisha baro shikatta haduk mentau 4.8 bena syakanu ka parti kaba unlej penyeso nagbenta bania kunia ka election house nem arjar arpulai nrei ulaong bakaladon ke jingya kren bat kiwei pat ki sengsan pertai ki bempat don kertong ha North Shillong constituency haba persyang mentuat jingmut hatu uladon jingmut neem banlej penyeso syaka sengsan pertai kaba temai ka Voice of the People's Party kaba yalam do ba Arden Miller basayumoit uba Albert Nongrum mulaong baka VPP tangka kerteng ru kapas ngutiang Voice of the People's Party nrei unsa penbena ya ka rajung u kam hadin kabala panlong mentahi kata yawru pinga ngits kemba kipai ba baro mo jong kajala bar kham tam constituency kitip bahai ki baro ngalong boyasha nadu kapor ka ba lapun ka khnam nadu kapor ba khai ka khnam nglaya lenti preng gijing tenju apreng gijing e la khliam bang la pane natang la job saungut laingut ki parlokia mi no aka term ko bani kong jo MDC arjar khandai dengan yang scam arjar khalai nge job yang saungut laingut ki parlokia e no dengan yang scam mi tenrei ka poiru adu ba ka jing job jong arjar khat pra lemba ka jing e ba jing shanya jong ki pai ba jong ka constituency ngasosi daw bang haban eno ya ka khnam henry namar ki daw ki bla penbor komisiono ba ka situation ka compel ba ngahaban sim ni karai rangba habakut namar ngajong hi berbor ba ka politics ba ka songkha soman kalong kaju thik makini bor artli ki cha sendur kimi kpai sendur ki khon ki nongelam lani ki pollution lani ki nong sensar ya ka jala ki sendur ya ki samla ba de kalawi tialor kini kanong rim kamut baong ba tambla ya songkha nindi tambla rung politik sadan hui parti umla si ban mi dia badan ka daw ba ka bamla ban kiar ngin hapan simpat da hui karai tena marka change of situation ngaban change ru ya ka decision jadi halor ta kanong rim ngatrai ki pai ba kila yo idut ki baro ngala persang ban yaisa mdi tang jing yaisa ngala yaine wa da pring jing long marwi ngala job ya ki jemput soi bubun ngalai ne ru apa yang gejeng tenju nrei ngayo opat dauso ubah ketang hagba ngala persang ru ban ya keren banesuk bar ki parok apo ka kanun jong ba penap re compare kata ngamku asu iban keren isu sepang khanam nomor ba ngalaong hi ba ngan persang hi ru bakut kumno ban persang ban poi sita kathong tera kampoi kathong ngana ban simpat da hui karai tekani ka singi ka bang kwa panpau ba ngala mi on official na khanam nga show up Singapore kabang nang pej namar ngam ko bang dit pat chakoi ga yeng kabang haban mi biang pat ti na ta daw ngam sim labu pat digwe kendon ban bit ban biang manga ngani ki parlok ki jonga ha kabang ini penisno sino parti kani ngala terwa sino no parti lada ki ha bat kanong rim kabang ara na kabang tau pai ba mdi nam tai ladi simet ti ngar ngolong bakloi bani penisno bat ki kam da compromise pada ki isu kamut kebalik kebayong kadi kebayong ti halor kani kanong rim ngasim ni karai tengah sui pat ya kata balada sibu kimdan pat ki bakloi ban sim namar bangadon ki kendon nam ta kajai benrio ka bangamla pat compromise wat tambadi ka election hangai ngaso baha ka bahai nga bangrem ka election bania ka bangrem nam ta generation mar san post nem kila sumi kinong hikmat ki basu job tan ka election langi khain ki parti ru la sumi taman job collection tiga jing basu job election nam don jumut ha nilai dah kajing job election ngin lei nam ta generation ka biang nilai san post nam lei bom don ni ti kata kajing mi na kawai ka parti so parti kalong hi kaju i kalong tang uniform nilai ka bang akwa pani thu sai pai ba ka constituency ba ka nongrim ka bang don nganum la ban mi lalu nuru nganyo ban ra lang ban nongrim juga khnam sa kata ka parti ka bang ala ban penesno dalam don parti bai ha ba kendon ngalong ba kloi ban pen khre ba nyale kum u kertong simet
independent candidate hagabang ngai ru ita kejing ya kahok ya kejing sisa ya kejing lai lut kabangan perta lai lut keren lai lut ya side lai lut bat ban tray lai lut ba ban rai lai lut aki ibaro pi kum bakalong ngai i ba kamdei shu kejing ile nam tawan penne ka khnam ban pen khlain ka khnam nai kladei ka ba ngila kwa ban target yanur yano ti balingan sukwa ya ka ba nsupen sniudur kai ya ladira ni ya kiwei pat ki parlok manglai i na kiwei pak election kasilong ka bor jong kiwei pat ki parlok ni tamat penthut akalas tengam kwa ba ki pai ba nong song jo constituency khamtam me hani constituency jong akadi ka mixed population constituency kemudian lambat kiwei pat ki jai benrio ti ha ba ngasngu benut ngasau sarong ru bani thu ba ka khanam kadai ka pure indigenous tribal party mo ka ba ki parlok dakhar na kiwei pat ki jai benrio kila pediang ya ka tenri ngasau benut ndengam kwa ru bangan don pa ka jing klumar le sia ka mo ko mangna i ki por balen amar ngai i baki wei perlo kidon tang ka bor bakin pen klumar ga bakhado jong ka khlemat ka bangin file nomination ka bangin lecha ka scrutinization tengam ko apa dia kata din takada masim ni karai namar ba ngasu thu ba ngayo banra lang ba kanong rem jok ka khanam nade mo yo kan mi tang nade simet ti ngathrai nganjen la nang yai perkhat sisu tidin takada mala terwa publicly bakinu no ki party ki basu ya ba kanong rem ka bangan ra ngalong bakloi ban yasno ba kata party ngaku aman kan nagbasaya kani amar kidon kini giwe ki political party ki banele persya nga ndinga tanga mele persya ki ngale persya bit ya gajing kentiu ya gajak benriu gajing palailu ya gajak benriu gajing penne ka hok jong ngi ko mojak benriu ngano mele persya ni no kata aku kan nagbasaya ndek kiwe ki ngale persya nga ndinga sarong banong ba nga yo banyele persya umde yaki le kham tam ki issue tare badi buat BJP ngadap keren sai buat ki he ki han na po delhi ngai keren ngai keren nagbasaya bakam de gajing kular lada pipen terekam Leki ong bakalong very impossible. Ngong yang kadang long impossible. Ko ba pile tang single night. Ya ka penduk pendam lembaga 370, lembaga artikel 370 ya ka Jammu Kashmir. Pila ban le ru ka ju ban solve ka boundary dar fna ban solve boundary totally ru ribu tang ka demarcation. Ai ka marsa solve si spas ne madin ru mile. Te kata di kawai ka ba ar ban penteri kam no pat ka ILP ka bala pass da ka house unanimously. Mo house na mar zakar khandai. Ti lada ki ong bakimla timut kemon ngi siam ndai ngong iki bakin le thek ko balik ke Manipur kin tang single night kala longkam bad mentang labu skui kendon bada ke BJP kalong serious nam tak jab benriu nam tak state na ka banta ka jenglong ka wei keri India tham dadon ke jingya penpaj ani ke jing pen separate mo hapeng mengi ki pranong India ni ngong tang ni ka wei wat ka CE ru di ban remove no di ban revoke no nang ni na po jela mi khalia tengah ngalo bakloi berkata ada kile amdi baki kular ada kile ngalo bakloi ban yasno bar BJP tinrei kini kanang bu kajing terwa sikiwei parti ti bat kumbakalong hi nganong pendam miru kumbalong menyali khro mali kejor henrei ngala keren ngala penpau bagi nongrem ki jonga kidon ada pihak kita kanong rem ngalong bakloi manesno barki aku bakalong ti kini kajing terwa jonga tengah trai kan ya seki tu ki ba kimpat laban feel candidate konstituensi ke jonga mokat kan badan ki parti tilai no itu ada ban rai tilai kilong serius tikila ban akitien ngalong bakloi ki perlok jonga kilong ki bakloi ban dalang rengkat tiri kilong ki bakloi ru ngakloi hi banyale independent namar kumba ngapersang ru ban kai lai lut mo ngan perkhat lai lut ru ban ai lai lut ru pai ba pi komong ngi pi hangai sibat ngam kan ki we apo konstituensi jonga ngamong kajing job ngamong ba ya kata kajing bon na kajing duna kan song kajing job na kajing rem le ka song ki issue kan lada kini ki parlo ki bon ki parti ki wan na lor ki issue alingan tiang pi le ngai baki wan pat da ka pisa bar ki kren ru ka pisa nei ki yo pisa kila sa thit lupa shop kan job tikai bon ki minti de kala job ndai su bakin tu ken luti sendon ku mangne i mata mo tinrei ku masu ong no pi ko bakong san kamadai kata nari ka silong asu benut baka khanam khapan khanam ta ka jia ka 17 not silong constituency 8 khanam ta ka state til rangi don ni ka rukom jenglong jengman hapo atu kindon kiwi ki bandut ban pan tiket kindon ki wei pat ki bandut ban ai jikersan de lor ta ka nongri ma perkhat ba ngadang long samlarang ba ubrang biang ka perkhat perdain ka ktien ka donut ka mensiam ka jemut perkhat ka met ngan haban perkhat ka babahan upatam bar kataru ngan rai ha ka por ka badaitam borok lai teli isu de kiler kakam nganrung BJP mata-mata
Nomor san post nam kami ite. Ngimdon ru ko mujala. Watang ka own state university ngimdon. Mo. Ngikimen bangidon ka university Nehu. Ngikimen badon ka Nigrim sandai ngakwa on bu ko jengkeli mata mentoi manopat. Sandai tambakan mau pat baka jaga ka bangi ayaki kaladu forever. Nomor ki ong land is life. Mo. Ka khando ko di jengim. Tin re ngidon bun ki bastat ki banang ki batip ki por balik. Ndai sosi pak ngimdon ka jengi jengai. Bangi ko mujak menriu ka pateng mentangi ma di jengim. Tiben den martakadau ba ngihap ban perkhat sani ba bakiki ko bangile ngimla berkeno sa ki por balik ngi sotu ngi realize menta ki pateng banwan ken keno ngim dei ka pateng balik di martakadau nganum compromise hak badi ki issue ngangi dei bak let banu no parti ru pi ko wei kalong kani nga persang man bat ki ikakti no keren mo kumangong hak banikong bang nomrung sa government lada kadon ke BJP habang campaign election arja khapra mde tang sokhasi sekinon tribal ru ngakam kelasur ki man kilet cha ki baron ki prado ki baron ki para khasi ki ong prado para senam kilet si baron ki we pat ki para jaj benriu pat ki we pat ki jaj benriu ki ong para nong India jadi kilet pat si song para riulum ki ong para riulum kila kala dengan ngalit ko gasur ban ngong never expect that I'll be with the government if BJP is there. Nanti ngarung pat BJP hadin ngarung sa government pat hadin prabanai kalau bakabiang ki issue reservation policy. Ngatadaw marsara apok house pat mentaki sarang persutu bakala ba ndai ba dal buat nongrum bara reservation policy kawan ka rules system ngar sapatai ngar sakrem ngalapan kriya do manra na apok house ka next session. Bakin syai kedar ki khon samla. Nomor kini ki bagi order per party kim don nongrim kim don issue ndai kinang pat tamban kentho banyalam bakala pa ba. Ki ko bladi bagi kinong elam ndai kinong lilam. Katanya dia bersutu, nadi kepor ang sakren bahagia ni. Pi kawai kalong kami kawai kejubab, maaf net, kawai kebapi ong mana? Ada kau nungas scam, ngasuh scam. Namar ngampat ju kerja, ngampat ju kelah konsuensi, ngampat ju kelah lama, ngampat ju kerja nongrim. Jadi hakani kekentingan sekolah karama lama apa kali namar situation ke compel lenga. Namar ngam kuat banong nyang kau jongnur, ngam kuat ban syailam, lani ngam kuat ru ban syailam dah kabur. Mo, dia latang nongrim masih mekanika rai balik lut. Pi kum bakalong tangga ke kerteng jong ke parti ru ani langsung bang langsung tanati langsung show mansima. Mo, voice of the people party. Tin ringangit scam pada kipen kala into reality kanong siya kaji mentoy nomor kata ke voice num pensakut tang habar ngenra apo assembly ngenra district council ngenra aru apo parlimen lada kapli kala kelanti. Ti bentar ko dang ngalang terwa kam tu ngam tip ke ban poi nga siya ta ka benta bon sim karai. Tingai kapori kan sapatai. Kidon ki parti ki ba ki barang ya ngamur ki barang like let's see ya tak si ingkrung mo. Ki empat ya te engagement pa don engagement mo nginaya ke je keren. Tingai scam hi da ka biang ke je keren ni ngan sim karai. Hakapor ba biang tam. Em jing siang akrampa. Mereka don kejing ya keli porto beli muan syaka parti jongi ngamut ya baro ki parti mo namar nga juko ai bang man bang adon khana bro ngim nok kam mali khro ki we dar ki mithu ka nongrim juga khanam ka bahawan na yo kandidat mo ti ya ka bang pemilihan ru manta syo mali be khre syo we du nganom le ban tarwa ni ka don ka je kran ni kli porto kata ti kalong wat kam samla bang ya post ngi hab ya kali mo ti kan utam ka badi bani ka kam tinai kanir ka selong ha kata ka seriousness ka jong kipat ada kilong serius ban ngau dak basai ngan bat ki nongelam ki para nongelam ni som ni perkhat bat ngin simpai karai kum bakiran basai na makidi ki parlok borok mah ka BPP uladon ka HSPDP nang ta ka kongres nata ka EAP nata wat ka TMC ro wat ka TMC ro ti kita diki parti ki ba kumo ngi pi mana bakini berkhoi ki bampat fil kandidat kelaya keren lut tindai nganang persang ru makani ke keren la ya ar bana lai bana min swa tingar nganang persang bakum do ban penwandor ka khnam tindai marwai tinga sutu ba numla bana i marwai ke di taman penjot dari dagim dong ke trelang kum ka kenhon numla ban warai ke jumba kum bakalong hi most probably ngatrai mata kata yohi manumla hi ban absalam tindai ngan haban simiru ikarai mar ngomong i pi kelaya keren lut baro kidon lu kibla yahab ya ki nongrim mo
tinggal nang persang ban pensyong nong rim ban pensyong nya ba hasok ban simi karai mo mar ko bong ipi ngam ko ban ngalit sani ka wi ka yeng ngan haban mi no patang siteng por ngam po aro ban tengku para mangimo di ratang nong rim ngila keren no basai mo ke ka balik ka bayong nginum la ban compromise bar kala wi jong ka jat ban riu ti ka kendon hi ka ba clear hi ka di ka reservation policy ka bangin haban ra ben namak la long outdated pi pedang na pedang la long outdated lara silang pelat lano silang pelat bar mata ki ong bagarus sistem gade namar bang lawan ra ma reservation policy ngan sapan sisa ha kapor bo biang bang lapan kre ru bang ra akan next session ban sai kedar ka state bro koi ban sai kedar ru ki khon sama namar ki bon ki suri kop sen lang brot mata gili permanahan budi wa del bot nang rum ubara ka reservation policy dem tak daw kawan in place ka rules system dengan sapan sai man persai kai mata kalong lesi ba ba la ban klet namo ti kapor kan sapoi haman sakren nomor pi ka jing dawa chong ka reception policy kalong ka bakhuit ka basuba ka basai ba ngam ko banyak kren 40% yu khasi nilai 4% yu garu ngide sipara ka juk state ngi ko apat ba ka jing yo nong kanum dei tang yu garu kanum dei tang khasi ndega dik jo nong ka state marsan pusam ngi pet ndot jo nong ka state tingi ko ba kuwi kalong ba carried over ka di ban pendu no ka bakta tangi parlo garu bai parlo garu ki di ban pedang nomor kani ka wes ya ka wes ya ka opportunity na ka banta ka state kata di koi ka baar paru kalong ban bifurcate ban separate na upat ya ka academic bat ya ka job titangi kata bakin review ban revamp kimla ki pertai jai ban rio ndai ki portion simba yo shuki kinum tren palat lanu ndai ka ba itanat ba kalong ba ba nung klet ha ka por mo rai ka reception policy hapo assembly dai tang tu ki issue ba polong bi portion ki klet yak shuki ka election kelajan ngan sakaren kham chai bai kan ni marhangahi ngambu election khmat ngambu generation khmat